Kirkot jongka khasi student union narpo circle lemmer kinong shong shnong jongka shnong suna perdi manta kesngi kila sakhi ye jingyap ki dokha hakawa aluka kibla per halos laum kidon ru ki dokha kibla janya bamla ashu banjingi na kaliang jongka seng kalapan paw ye jing saukhia ka bajur halo kani ke jingyap jongki dokha but kirkot jongka seng dalade hi kila lek ban her but sakhi ye kani ke jingyap jongki dokha but kin sa shimru ya karai ban li ujo shakibor ki bahalor ban wat bnya ya kadaw jongka jingyap ki dokha o president joka ke SU narpo circle oba KS Suchiang ulaitho balalap badadon ki brew ke balek banhiar shawa lukha bankhar ne tamya ki dokha ki balayam bat kito ki blajan ya bakin yo bamdo haba persang ban keli ke kadaw baki dokha ki ya ki kato ka ningut ki nong shong shnong ki laitho ba kadena kadaw joka jingther uslap ubajur hakini ki ar laisngi namar ba udai uslap nangkong kumta ki jaklia baro ke bami na ki karkhana debilat kum ki fly ash ki gypsum udoyong na emotion bat kiwi ki jaklia kilawan tu chakawa lukha kila ongru ba kani ke shajia man la usnem hakani kapor jongka ayom slam kum ka jing saukhia halo jongka koi ka khia jongki pajba kaseng ka kentu ye ki pajba ban kier na ka babam ye ki te ki dokha ba kitam na kawa lukha yo kan khata pan ban ye ka koi ka khia namar kum ba ka long menta ki kintei ki khina kila hier shakate kawa lukha bat kila muja ban tong dokha ban yo ban bam do iki nakaliang ka changi kum ka KSU narpo circle isiu dia ban yethu api ba menta kasni ka artrik chong benai match arjar play yoi ba ki thei khna ke hiar cholukha habang akli na kai kadaw ba phi hiar ba phi ra ai kini kichar ki ong bangin lek tong dokha namar ba yap ki dokha wa lukha te nga kandit kumta nakliang jingi kum kaseng katu kanengun ngila hiar cholukha ban sukhi dala ki jong ki khmat te nyu isisha ya ka jingyap trong ki dokha ngeliyo ban sandur bat ban ring video ru katukanne te kai ka ba ikum kasang ni pan pawang ne ba ngi songsi banong ba kane ka jia na kapor sa kapor te haba persang ban kali na ki katukan ngut ki long song song ba bale ka jia kumne ki thu ba namar ba ka jing ther jong slap ka jing hap jong slap hakine ki RC laisi kala pelong ya ka walukha ban jingut kumne te ki jaklia jaklak ki thu ba ki jaklia jaklak ki bodon saki cement factory ki fly ash ki gypsum ki doyong nang ta ki motion ki jaklia baro ki tu saka walukha nang ka tu nang kong hawa lunar nang ta ka lunar bat de ka ya biet ka ya tungkho bat ka walukha den ta ka daw ka kene ko kala longbi bat ki dokha ki barik beria ki liap lut te kai ka ba kum kasang na ka por sa por ka sai karan ba ba ka sarkar kan le ai na ka banta kene ka jingyap ba man la ka por chong ki dokha ne ha wa lokha te kum kasang hi ginsim ya kene ka senjam ka ba manta kum bang yusim ha kene ki snam balrep ba ngilai ban ujor asaki bos sarkar patsa ka office jong deputy commissioner jong ka eastern district ban ujor ban wat bania ban khanglat ye kane ka jingyap pathar jong ki dokha hangni ha wa lukha tene kaliang jingi kum kaseng ngila persang ban persuthu ban mana ya ki kinthei khna ki ba ya muja ban tong dokha ngila ong ki ba kino ban tong ke ne dokha kino ban bam yo le se kan kta ya ka jing ko jing thia ka jong ki